khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk Bhalang ki Kynthei Raid Nongkseh ha ka 16 tarik u bnai Jymmang 2026 ka la pynlong da ka Food Fest kaba shisngi ban pynmih pisa ïa ka jaka ri khyllung ïa kaba la pynlong ha Creche Compound Nongkseh. Ha kane ka sngi ka Synjuk Bhalang ki Kynthei Nongkseh ka la pynkup burom ïa ka Kong Mirabel Langstieh kaban sa shongthait noh ban ri khyllung ha Creche Nongkseh kaba la shakri kumba 36 tylli ki snem ha kane ka kam. Kumjuh ruh la ïoh ban pynkup burom ïa ka samla Berem G Nongsiej kaba la wanrah nam wanrah burom ïa ka shnong ha ka jingïalehkai. Ha kane ka sngi u nongmihkhmat ka Mylliem Constituency u Bah Ronnie V Lyngdoh u la wan ban ïadon bynta lang kum u kongsan ha ka jingïadon lang u Bah Daniel Thangkhiew, nangta u BDO ka Mylliem C&RD Block u Bah Tosanbha Marwein, ki nongïalam shnong, ki dkhot ka Synjuk Bhalang ki Kynthei Raid Nongkseh bad kiwei kiwei. Kmen ba ka Synjuk Bhalang ki Kynthei ka ïoh ban pynkup burom ïa i Mirabel Langstieh, i ban sa shongthait ïa kane ka kam, ka la long shisha ka burom ïa i, i la shim ïa kane ka kam, kam kaba khia, hynrei i la pyndep ha ka kamram, kumjuh ïa i Berem, i ba la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, bad kumjuh ïa ka state ïa baroh kawei, ïa ka sur sarong. Te mynta rang shiphang kum ka shnong ngi la ïoh ban ïadon bynta kaba ngin ïoh pyllait ïa ka jersey jong ka Nongkseh United Football Club, kaba long ka club jong ka Nongkseh hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Nongkseh Sport Social and Cultural Club. Ha kaba ngi ïoh ban shim bynta ha ka fourth division jong ka Nongkseh, jong ka Shillong Sport Association. Ka long shisha ka burom ba kum ka shnong ngi la ïoh ban pynmih ar tylli ki club ki ban ïa shim bynta hangtei ha Shillong Sport Association. Ka la long ruh ka rat ka ruh ka kabu na bynta ki khun samla ki jong ngi ban ïoh bynta ban pyni ka sap ka talent kaba kum ka shnong ka don ki samla ban ïa shim bynta ha ki jingïalehkai kiba pher bapher. Ka jingdon jong ka madan football AstroTurf jong ngi, lyngba ka jingïarap u Bah Daniel, lyngba u CM, ka jingdon jong ngi ki infrastructure, ngi don ka madan basketball, ngi don ka stadium, bad kumjuh ka long ka khubor kaba bha ba mynne iwei na ki longkmie, i Kong Wanda, i la ai sngewbha ïa ngi ïa ka table tennis board, ba ki samla ki rangbah ki lah ban ïa shim bynta ban ïalehkai ïa ka table tennis. Ngi don ka outdoor gym, ngi don ka office jong VDP, bad kumta ter ter, bad kumta kumba ma phi ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki ïa duwai, ïa don ka mynsiem ban ïa kyntiew ïa ka shnong ka thaw, bad ïa ka sur sarong, bad ka shnong ka jong ngi ka kiew shibun ha ki liang kiba pher bapher. Ka jingïarap ka long ka wan na i Bah MLA jong ngi Bah Ronnie, ka wan na i BDO jong ngi i Bah Daniel, bad kumjuh na kiwei kiwei ki department jong ka sorkar. Ngi da sur sarong, bad ngi da sur sarong kyrpang eh pat ïa ka Synjuk Bhalang ki Kynthei, kiba nga da sngew ïeit sngew burom haduh katta ïa phi, ha kaba kum ki longkmie ngi tip ba ka kam jong phi ka dei barabor ha ïing shet ja bad ban peit ïa ki khun ki kti. Hynrei phim ju ïeh pat na ka bynta ban ka bit ka biang, ka imlang ka sahlang. Phi shim ïa kane ka lyngkor kaba khia ban kit na ka bynta ki longkmie, mo, ki working mothers, kiba leit sha ki kam bapher bapher. Phi la shim ïa kata ka bynta ban kit lem da kaba phi ïa buh ïa kane ka creche. Ka la long shisha ka jingsarong, bad kumba ngi sngewthuh ba ka creche jong ngi ka la long ka creche kaba rim tam, mo, ha East Khasi Hills bad ha Meghalaya tharai, mo. Te ka long ba ar, mo, da ka social welfare. Ka mut na ki bai ki seng na ki shnong ka mut i ba nyngkong. Mo, ka dei kaba nyngkong na kiba pynïaid ïa ki bor jong ka shnong, ki seng kynthei bad kiwei kiwei ki seng bhalang, ka dei kaba nyngkong. Te ngi da sur sarong, ngi da ai burom ïa kine ki longkmie ha ka pdeng ka jingnoh ka rta. Ngi dang don pat ka mynsiem ban ïa kit ïa ba, ban ïa ai lem ïa ka kti kamon kti kadiang ka shnong. Ka shnong jong ngi ka suk ka saiñ, ka shngaiñ, ka dei ba don kine ki longkmie kiba ym ju ïeh noh ïa ka shnong hano hano ka khyllipmat kaba ka shnong ka donkam. Ngi ïa mih kumne ha ka sngewbha, ngi ïa mih kumne ha ka jingjynjar. Ngi don ka jingïatreilang, ngi don ka jingïa ai kti lang ba ka long sha ka burom ka shnong ka thaw. Ngi la ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa ka Synjuk Bahalang ki Kynthei Raid Nongkseh. Phi don ïa kane ka Food Fest, phi don ka jingthmu. Te ngi ruh na ka liang ka shnong kitbok kitrwiang ïa phi. Bad mynne ha katu ka program ruh ngi la ïa wer ïa ki nongshong shnong ba ngi shim bynta lang ha kane ka Food Fest. Bha ne, tip, tang ba ka shnong noh, nga long katba long kumne ruh, imat. Ha ka por i mei i pa ki la beh ban ïa trei ei. Hynrei nga ngeit skhem ba kito kiba peit ïa nga ba ri sma ïa nga, nga sa long katne ruh ïa ka daw ba ki take care ma ki ma. Te kata dei jingkmen shisha ban don mynta ka sngi mynne. Nga pynpaw jingsngewsih ïa i MLA jong ngi, Bah Ronnie B Lyngdoh, ba na ka por sha ka por ki don bynta ka shnong jong ngi, kino kino ki bynta. Shibun bah ïa ka por jong phi bad ïa ka jingïeit jong phi ïa ka shnong jong ngi. Bah Tushan, BDO jong ka Mylliem Block jong ngi, ba ngi la ïohsngew hi. Man ka por hi ngi da don ka function na shnong, ngi shu don beit, namar ba i ruh i dei briew ba trei shitom. Bad i ba ïeit ïa ka shnong, ba la ong mynne, ym kheiñ ba i dei BDO, hynrei wan kum nongshong shnong, kum bahaïing jong ngi hi baroh hangne. Te nga ai khublei ïa i Mama Pun, ïa i rangbah shnong jong ngi, don hangne ka por, Pa Mung, ïa ki member jong ka SBKRN baroh khoit, ïa i Veren, i ba dang shu ïoh ka award mynne, ba la wanrah burom ïa ka shnong jong ngi. Ïa phi baroh khoit kiba don hangne, bad khamtam ïa i Kong Mary Bell, ba ïakynduh man ka sngi, la practice ïakynduh ba i Bell long step long step la mih. Khublei shibun Bell ïa ki jingtrei shitom jong phi, ki jingnoh synñiang jong phi. Bad baroh khoit kiba phi la leh shisha na ka bynta jong ki khynnah jong ngi hangne hapoh shnong ki khyllung. Kin sngew, ki jingkyrkhu jong ngi na lyndet, ki jingduwai jong ki, kin sa wanrah ki jingkyrkhu ïa phi. Te nga ruh nga khlem pynkhreh ïa ki jingkren ha kane ka por, hynrei sngewtynnat ba ngi don bynta ban ai khublei pat ïa ka Synjuk, ïa ka SBKRN hi baroh khoit, ba U Blei un nang don ryngkat bad phi, ki kam babha jong phi. Ngi sngewthuh ba wat ha kane ka jingïakhun jong ngi, kane ka football ruh, bun bah ki member jong phi kiba poi sha Sikkim ban kyrshan ïa ngi ban don ha Polo, bad ban pynlong ki jingduwai man ka por. Ngi ïohsngew beit, bad khamtam i San ne, man ka sngi pyrta shnong ba ka don football, phi hap ïaleit, ka bus ka la ap, khublei shibun San, baroh khoit haduh mynta hi ngi nang sngewthuh hi ka dei ka jingtrei jong baroh khoit ki nongshong shnong, ki longkmie, longkpa, ki khynnah samla kiba don ha kane ka por. Te ngan ym pynjrong ïa ka jingkren jong nga, hynrei naduh na ïing ba nga mih mynne hi nga nang ong ïa i lok, namar ba nga leit function ha Khrest, ngam tip ka long kumno ka program, ngam tip. Te hynrei nga la shu ong ba tang ban kitbok ban ai, ngan donate phi 50,000 mynta ka sngi, la rah lypa hi. Ong ba i Bah Ronnie, te nga shu ban hand over kane. Sa tang khyndiat jong ki dak jong ki sngew, naduh mynsiem jong nga ïa ka Khrest ba la ri la sumar ïa nga, te ha kane ka por Blei la kyrkhu. Yn sam ïa ka jingkyrkhu khyndiat lang ïa phi ban ïoh bynta lang. Mo shu ai ïa phi mo. Tang ni ka jing, khublei shibun mo. Ngam tip ki shnong baroh khoit ki ïohi ne ym ïohi. Ba phi don beit kawei ka jingmut bad seng, bad dorbar shnong, bad VDP, bad sports club, bad seng samla baroh khoit. Phi da peit sha kiwei kiwei ki shnong, ym don kane ka jingïathuh. Nangno phi ïoh ki riew rangbah jong Bah Al, jong i Hun Royal, i dang dep ïathuh ïa nga dang dep 80 snem. Ïa te ban hit century te kita. Kham ñiar phi leit sha kiwei kiwei ki shnong, i la ïa pynïaid shnong te te. Tang ki kam ki riew rangbah, ki longkmie, ba la kum ka tam jong i lok, ki mon shuh. Hangne ha phi Nongkseh pat kawei ka la. Te nga ai khublei ïa BDO ruh, namar i la kam bad i bahaïing, te phi lah ban kham ïatur bai. Dei shu bahaïing, dei shu BDO. No, to san marwei. Te nga ruh nga shim nga long kum nga sngew bahaïing ïa kane ka Nongkseh. Bad kawei nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ki seng bhalang ki kynthei Nongkseh. Kham ñiar ba phin leh burom ïano ïano ba la ai kata ka jingtrei shitom ka service haduh 35 snem. Shisha kane ka pyni ka mynsiem jong phi ba ïano ïano ba leh ïa ka merit ruh phi kwah ban pynpaw ka jingsngew. Thai lei don i Kong Maribel te mei mum wan ba ka sngi shane Kong Streamlet kine wan te la eh mo. Wan pynpeit te ka long. Te ka long kaei kaei kaba kiwei ki shnong lehse ki dei ban buh buksa. Ka jinglong ryntih jong ka shnong Nongkseh, Ka jingïanoh synñiang haba ngi don sports club kumba ong i Daniel ba ki longkmie ki poi shaduh Sikkim. Sha Polo lei te nai ong mynta. Te shaduh shathie ruh phi poi. Te phi ka VDP, phi ka, mo, kane ka jingïatreilang kaba donkam ha, kumba ong i BDO, kumba ong i Daniel, donkam ka jingïatreilang ban wanrah. Ngan shu ai nuksa ïa phi, shisien ngi leit napoh assembly ban leit peit kumno ki treikam kine ki seng bhalang ban teh lakam ïa tu ka jingpang HIV AIDS. Ngi leit sha Philippines. Bad ki la lah ban teh lakam ïa kata ka jingsaphriang kane ka jingpang HIV AIDS namar ka don ka jingïatreilang na ki kynhun seng bhalang. Ka mut Philippines tharai ngi tip baroh khoit ki dei da ki dewlynnong nong dang dei ki hajar tylli da ki spah tylli. Te kaba eh ïa ka sorkar ba kan poi lut man kito ki dewlynnong ki shnong ki thaw ban ai kata ka jingtip shaphang kane ka jingpang HIV AIDS, kumno ban ïada, kumno ban ai jingsumar. Bad ka Philippines ka la lah ban pynjop, na ngi kylli bha ki dei ki seng bhalang kum ki jong ki kumne kiba wanrah jingjop. Te kumba la ïakren ki nongkren shakhmat baroh khoit, ba peit ha Nokseng ka long ka jingïatylli, phi lah ban wanrah baroh khoit ka jingjop namar phi don ka jingïatreilang. Bad ka mynsiem sngewnguh kumne i kong Mary Bell, kumba phi poi pyrkhat ba la dei ka por ba in shong thait phin ïaleh burom ïa ngi. Nga tharai kam dei ka jingai kaba katno, hynrei ka dei ka jingpyrkhat jong phi kumno ba phin leh, kin pynpaw ka jingsngew. Nga tharai kata kan long ka nuksa ïa ngi baroh khoit ba ngi dei ban bud. Te nga ruh nga sngew noh, nga kwah ban noh synñiang, nga la ju noh synñiang ïa ngi ban ba nga long MLA ngam ju klet namar ba ka jinglong jingman ka pyrthei mariang mynta wat ki khyllung ruh shngaiñ shuh. Te ki kmie ki kpa nga tharai ki wan buh khyllung hangne ki leit mad ka jingsuk mynsiem. Ki leit trei la ka kam ka jam. Te da bym biang pat nongpeit nongri nongsumar, kmie kpa ki lah ban khuslai nano ban peit khyllung jong ngi. Nga tharai ka dei kane ka jingnoh synñiang jong phi kaba khraw tam. Ba kum ki synjuk ki seng bhalang kynthei ba phi ai kane ka jingshakri kaba khraw. Kam ka dei eh kata ka pisa hynrei kata ka jingshngaiñ ba ki kmie ki kpa ki wan buh ki khun hangne ki lah ban da kaba suk mynsiem ban leit sha ki kam ki jam jong ki. Te dei nangta ba na ka liang jong nga, hooid ka la kham slem khyndiat ka skim, te hynrei ngi la lah ban noh synñiang ban peit kita ki jingdonkam kiba ka creche hangne ka donkam ka la lah ban ïoh. Te bad ki la ïathuh ïa ngi ka jingeh, ka jingsiew, ba ki shim jingsiew barit. Te ban pynmih kata nga tharai ka jingpynlong kane ka food fest ka dei kata jingthmu babha jong ki. Te na ka liang jong nga nga la kular ba ita i tulop baroh shisnem ngan ïarap ma nga ban pynsting, ban pynkthah khlieh jong ngi. Ba ita i jingsiew jingtda i lah ban ïoh na ngi ki nongmihkhmat. Te Bah Daniel ruh i la noh synñiang. Te ïa mynta ngan ai shuwa 50,000 bad kaba tam pat sa ngan ai. Te la wanrah da ka cheque kumne, shu ai na i Mimo. To ngin nang ïa don kti ryngkat. Phi leh kano kano kam babha ka mut ngi dei ban snoh kti lang. Khamtam kum ma nga ba don MLA, i Bah Daniel ruh ba dei u secretary jong u CM. Te nga tharai ngin ïatrei ryngkat ryngkat ban peit ban wanrah. Bad ngi sngewdon ba ngi don u CM mynta u pyrkhat ïa kine ki baroh khoit. Nga peit kumto ka Safe Motherhood Scheme. Teng teng ka long ka jingpait dohnud, jingpang ka mynsiem da phi leit sha kino kino ki longïing ba leit kam sngewsih ba long ba i kmie i ïap ha. Pait ka dohnud pang ka mynsiem shisha. Te nga peit une u Chief Minister u pyrkhat kumne kita ki baroh khoit. Hooid ka development ka la ka jong, hynrei ka don pat sa kawei ka angle pat ban peit ïa ka jingbit jingbiang. Ngi sngewdon bok ngi ïoh une u Chief Minister. Te nga tharai ma phi ruh lada phi don kano kano, don sa i Bah Daniel hangne, nga don ma nga hangne, lada phi sngewdonkam kano kano, ngin ïakren ïa ka sorkar, ïa u Chief Minister. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.